Ïaroh Trai. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan leh khnang na ka bynta kiba shong dukan hangne hapoh Lad Umsaw. Te nga kwah ba phin phone ïa nga namar ba nga isynei bha ïa ki briew kiba kwah ban wan kynduh ïa nga shane shapoh Umñiuhkhwan ne em. Te da wan shaduh shane ka bai kali 150 ba leit, 150 ba wan. Te ka mut 300 tang na Lad Umsaw hangne ha Umñiuhkhwan. Namar ba ym don kali kamai re, ka don kali kamai tang ba ym kloi re ban dap briew. Te haduh ban da dap briew te ka mut la slem. Te ka mut kiba don kali la jong te biang, te sa ba ka surok ruh ka sniew bha mynta bym pat dep shna re, te ki kham salia hi ban wan shane namar balei, ka daw baroh khoit ka dei na ka surok ba ka sniew bha ka surok. Te lada don pat kiba shong dukan hangto hapoh Lad Umsaw, te hangto te suk bha. Te da phi la shim lypa leh ki number phone jong kine kiba die, te ka mut da ong pynai hangto surok da ki shong hapoh kali ruh da phone lypa, mar syn khreh poi hangto, mar syn khreh poi hangto, phone lypa ap hangto. Te ka mut ki suk te ban ïoh ïa ka dawai ka jong nga nangto napoh Lad Umsaw namar kiba leit sha Nongpoh, kiba leit sha Umsning ei ruh, ka mut ki kham suk kein da dei ba ki, aïu, da dei ba ki buh ïa ka dawai ka jong nga ne em. Namar ba nga isynei bha, nga pyrkhat ïa ki nongwan shim dawai. Te ha Lad Umsaw te ka suk bha kein, te ki don kito ki dukan kiba hajan hajan jong ka, tu dukan ja, ki dukan jingbam hangto ki don hi ar tylli lai tylli ki dukan hangto. Te lada kino kino kiba ïohi kine ka video kiba phi shong dukan shato, lada phi kwah ban buh ïa kine ki dawai ki jong ngi, te ka mut phim donkam hi re ban wan shim shane namar i shait don iwei i bah iba shait leit sha ïew, ka mut tang shu phah ai hangto te ka mut da kaba suk phi lah ban ïoh beit ïa ka dawai ka jong nga, te ka pisa pat shu Google Pay ruh biang hi, shu ai beit ha itu i bah ruh biang hi ka bai trai. Te ka mut ki briew ban wan shane ka mut dam dei re ba la shim bun jait ki dawai, te ka mut la lut ksan. Kumta katu ka dawai bniat ka dei tang 100 tyngka. Te da wan shane ka mut bai kali 300 tyngka. Te la loss em, te da shim itu 100 tyngka la myntoi. Te itu i sabon sait khmat 50 tyngka, sabon sleh khlieh 50 tyngka, umphniang mih shñiuh 250 tyngka, umphniang ñiuh lieh 500 tyngka. Te ka mut da wan shane ka mut phi la loss bha. Te ka mut lada phi ïoh pat na te napoh, aïu, da phi ïoh pat na tu napoh Lad Umsaw, ka mut ki nongshim dawai ruh ki la kham suk kein, kiba sah sha kitu ki thaiñ ba kham jan shato, kiba sah sha Bhoirymbong ei ruh. Te ka mut ki la kham jan. Te tang ba don hi iwei iba kwah ban buh hapoh Bhoirymbong, ngi dang ïakren. Te ka mut sha Bhoirymbong te kin sa don hi la ka jong hi kiban buh. Te hynrei kiba nane nane jan pat ka mut da dei ba don hapoh Lad Umsaw ka mut ka la suk bha te kine ki nongshim dawai. Te lada don kiba kwah ban buh ïa ka dawai jong nga hapoh Lad Umsaw, te phi lah ban phone ïa nga ha une u number phone jong nga, 82582774. Te mynta ngi la pynmih ki dawai gastric, ki dawai maw lei te 100% ïarap beit, ym donkam re ban leh operation kein. Te ki dawai maw, ki dawai gastric, ki dawai shini, dawai BP te nga dang saiñ mynta. Te ka mut ka myntoi bha kine ki dawai ki jong ngi, ki dawai piles, ki dawai khaid, ki dawai sinus. Te une u umphniang mih shñiuh te phi hap ban pyndonkam beit ba u powder pynsangeh jinghap khnang ba u shñiuh un skhem, un rben, bad un da rben shisha hi lada phi lah ban leh thikna. Tang ba une u powder pynsangeh jinghap dei ban tah beit kumne por mynsngi kumne mynstep, da miet um long re namar ba dait thah pat. Te ïa une um donkam tap re kumba phi tah henna kumto. Te hynrei ïa une te phi shu tah beit kumto kumba tah powder hi, ïeh ba un tyrkhong ba un rkhiang. Te sa sleh khlieh pat hadien 4 kynta lane phi lah ban ïeh baroh shi sngi ruh kein. Te ka myntoi bha kein. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.